ngarap dah kejingkeman ke bakrau basa yesian ngayo banyak keren buat pi kan ke por ke bamenta ban I men sim mi filang ba ketien ke jong Blei ban hikai pi ya ke ketien ke jong Blei ban ngai hangane ke skir kan long jingker khu ya pi hab pi ngap ya ke ketien ke jong Blei habang keren kan ke por nga sngodan na preng jong pi dan ke jingkeli pi ong Balei bo Blei jubab ya ke Jingduwai ke jonga dan preng jong pi ong Balei pen slam kata-kata ngalat duai ringam yo iya ke jubab dan preng jong pi ke pi sngoduk men sim pi ong imat Blei jubab syu mo yang kata ke long ke jingkeli ke pi keli pi snow hawa pi lat duai Blei jubab ke penlang ai ke men sim ke jong pi ke pen thaj ya pi ban abro pi snow teng kom bau Blei jubab syu ya pi na kwa banong ifi kan ke sngi ke bamenta ba ke tin ke jong Blei ka ong pan to on saai hrei ke khlam ong pan to on saai no menta lene tiet on saai no menta lene wat te fin sa shem no menta em ke tin jong Blei khlam tho pi pan ai no menta e fi ne fi tiet kan ple no menta ne pi wat fin shem no menta ke tin jong Blei khlam ong menta ke tin ke jong Blei ka ong pan te on saai ka jing ai ka long bit thik da ka jing tip ka jong Blei nga kwa manong fi Blei tip khamha ya ka e ka fi tip yala di banga sngo tang ne ka we balada kala kerki kata ka jing don kam ke jong pi em Blei ula ban le menta ya kata ka jing don kam ke jong fi ban ai ya kata ka jing pan ke jong pi ban ai kata ka jing don kam ke jong fi ula ban le menta redon na pring ke jing pan ke jong fi bo Blei ai do menta namar usngo kadang biang la dampat ai ru pimpat yap hiru pinum pen le ran hiru kanum poi hiru isya kata ka ba fikot lat namar ba Blei udang ui ba kadang don kapor tading ta teng Blei open slam ndai namar ba open slam ndai ui ba kapor kadang biang namar utrai jugi unum le kat kum ka jing ui ke jongi utrai unum le kat kum kata ka jing snow ke jongi lene kata ka jing perkhat ke jongi teng hagar kom breu jongi ngikir ke palat Blei ong kadang biang kapor kam le ladang adang pen slam ro tading ta kwa ba nong ifi ha ba Blei ong to pan to on sai Blei un saai be tang bon ai hang no ha ka por ka ba biang ke jong marga ktien ke jong Blei ka ong ne na Isaiah ka nong ba re busan ke ne ka khot ka ba ar busau ka ktien jong Blei ka ong kum ne ti kan jaru ha ba kim pat khot kerpat ngangan pai ktien balkat ba kidang kren ngan snow utrai ong kan jaru ha ba kim pat khot kerpat kemut shwa ba pipin pan ru Blei ong ne ngangan pai ktien ya pi ngala dat jubab lupa ya pi but shwa ya pipin kren ngala dap snow lupa ya pi ong try kan mau kene ka bo Blei jongi utip khamba ban ke bangi tip ya ladi lene uyo i khamba ban ke ke bangi i ya ladi tadeng ta utrai ude Blei bo pai ktien shwa pin pan u jubab shwa pipin kren baga babel ka ong kata haba pi pan no Blei haba pi khot kerpat ke tengga jongo pi haban sotu shai ke ka we baga ta ka long baga ktien ke jong Blei na ka sam reu pun reu ka ong kum ne gani ka khot ka ba khat pra ka ong ladang anyo ya ka jingbom khok halaga donut utrai un snow kemul ada pidan ne ka no ka jingbom hok happy le bidang don ka pop ha ka jingim ka jong pi ne don kata ka jing le ka ba phile persha yu Blei ne ka ba phile kelut le ne phile mutlap yu Blei ne ka don ka pop ka ba phi buri na Blei ngasngo ha ba phi pan no Blei ya ka ke jing don kam ka jong pi ngasngo ba phi ban pan map shwa no trai pan map sapan bun ki bru ki pan shwa ki pan map hadien kata ka nom trikam pi snow ba phi don ka no ka pop ka ba phi buri na ka no ka pop ka do no jong pi am ka tendung ka tenra pi snow ba kata kam dei ya phi ba phin le ne kam dei phi phin bat ne kam dei phi phin don ha kata ka do no ke jong pi utrai ong plastic ki pop ke jong pi pan map ngala nyau ya ke jing bom hok ala ka do no utrai onom snow tane na to ai ba phi phin ben bet chela jong ka jing im ke jong pi ban dar fila pen bet pan utrai un ai bet tadi dalam ada fidang im hak pop pipan utrai ong ngamla ban snow ya ke Jingduwai jong pop ke Bible ke kren ke tabai ke ketiga jong ula penlengkot no ya ke ba umla ban yarap ya ke khmat ke jong ong ke tin ke jong Blei wa unomi i namar kata ka pop ke jong pi ka ya pi ka ru na kata ka jing i ke jong trai fi utrai ong anom i unong pop na kwa pule ke ne ke khot ne ke por kitab Isaiah san phundai ke khot ka ban kong ba ar ka ongom ne hakmi e khri utrai shim la penlengkot kat ba kamla ban penim lem ne ke skor jmu ka ba khia kat ba kamla ban yo snow
Henry ke jing bom hok jong pi kala pen klat ipi no na tau blei jong fi ba ka pop jong fi kala ka ka khmat jong o na pi kat ba onom snow ka babel ka Henry ke jing bom hok jong pi kala pen ya klat no hapdeng jong fi ba blei jong fi kamol ada fidang dan ka pop ke jing im ke jong fi blei ong anom snow ta ka dau ka ba bu pin pan map chno blei pen khu chwa kala ka ba mut chwa trai ong la da pi pan ngan snow Namar bada kalong sa kum tau try ong anam la ban snow ya pi. Bat ka pop jong fi ka ya ka khmat jong a ong try kat ba unum snow. Ka pop jong fi ka ya ka khmat jong un na pi kat ba unum snow. Ka pop ka dei kata ka kenro ka ba ka. Ya ka ba ublei la ban le. La da kadang don ka kenro ublei la ban ya rap ifi. La da kadang don ka kenro jong ka pop ublei unum la ban keneri ti shapi. Snow ni ka we. Kani ka dei ka we bu try kwa na pi kata ka long Pai show try kala ka bomot shisha ya ma khmat jong blei ben bet la jong jing im ke jong pi bar ngai ya ka e ka pi pan utrai un ai ya ka e ka ba pi karpat utrai un le ya kata bar pi wat pin shem la pi tiet kan saple ke jing khang ngai utrai un kar khu ya fi ka ne ka sngi ta ngai wa ju ong bo blei balei jubab jubab bet wa jong bo blei pin slam blei udan la ka jong ka por wa ju ong bo blei yu i mo yang blei udan ke khmat ban yu i Blei udan ki skor ban yo snow tamba ule iki baro akapor ka jo ka Mary Martha kila phawan yu Jisu gong wan Jisu bo parajung yu pang shitom Jisu klam wan Jisu wan anda habo Lazarus layap anda ula dap sausngi la sma utong ki yong ka tan leu shu trai ula sma utong ai jing tap sausngi la dap tap yu utrai wong kle to mau khang mar hau trai kam pat dei ka baslam hau trai ka dei ka biang yo Ki pedulun yu tau mau Jisu syukran ka ba galong ka ba suk ado kata ka ba jam ado kata yu Jisu khmat jung breu kolong sia ka ba men pen mi pat yu breu bala yap bala sma utung bala pot re khmat jung trai kolong ka ba suk u Jisu shu ong Lazarus mi na ka jing tap u Lazarus mi la ka mi beneng ta kwa banong ifi u blei jung yu de blei bo krau bala ban le ki kamba ta ka dau kwa banong ifi ka ne ka sngi wat nom kerke Wat num thnum yo blei lene wat num leng a kata ka mensim ke jong fi shuai ap bas dang ban ai ngo ru bau blei un jubab ye ne ke Jingduwai ke jong fi tadeng ta fi sngo ko bal aslam ka no re u blei udan ye ka por ban le ke maru tip ka no ka ba kerke ba ka no kata ka ba don kam u tip ru ya ka no ba udang long ban up ya pi ba pin ya sha ru ha ba u blei ban up ye kata ngai utran ker khu fi ngi Duwai ne ka por ka menta Ai ba pin long ka breu na ne breu ba shu ai ngo be utrai na mar fla de pan utrai ong shwa pin pan ngal de bio snow shwa pin kren trai ong la de jubab na kwa no fi utrai jungi de utrai bla de tip lupa ya ka e ka ba fi finon kam ngi Duwai ne ka por menta trai ne ka por nga ai ngo e me ko pa na mar me de blei ba tip lu na dong shadong bla tip lupa ka ba kut na do ka ba sedang ba trai me tip ye jing don kam jungi we bi we dan si bo na ne ka por ke bala leng a men sim mar ki don kam e ka kamba ka jong me re hadu menta ka kamba kampat ja try nga Duwai men ai bor ni ki khon bekin long ki be ai sha slam ki be ai up ye ka por ka jong me try bekin sedang ban ai ngo ru na mar me de blei bale ki ha ka por ka jong me Medeu blei bom ju deer por, medeu blei bom ju suki, medeu blei bom ju stet, medon laga jong ka por, medon laga jong ka timing, medon laga jong ka ayam blei ka men le ka kamba ka jong me. Kini ki khon ki don kam try kat kum ki jing don kam ju ki ngatip men le ka ta blei. Abi ni ki khon ki jeme try ki long ki be yai sha slam ki be yai up, ki be yai ne kum nem snolingo ka ta ka jing pen slam ka jong me, ki nem snolingo ablei. Ya kata ka jubab balai hadu menta mempat jubab try abekin long ki beri ki biai sha ki biai am ngatip men le ka kamba ha ka jim ki jongki kong kren fi ka ne ka por ka teng ka jong Jisu wanam khuslai try us le kamba ka jim jongfi fidan ha pedeng ka financial problem ka ba andre try ong ngatip ngan sai rap ngan sale try wat khuslai ong try marnga don ha ka liang ka jongfi fi ka kon ka jonga ong try ong ngan ker khui fi kong wat khuslai ngan sale ngan sai rap fi wat khuslai Hallelujah. Nam ta jong piru bang kwa ban kren ha teng ge jong Jisu pi wanum lang a ye ka e ga pi pan fi tep ye ka e fil apan la slam ru teng teng fi sngo gum bal aklet no ru on try ong adan kan mau ka ta ga fil apan mar kalong ga badon kam e ga ji im jong pi ngan ai ong try. Hallelujah. Duwai ga khu ge jing ker khu blei ga jing ker khu ga jong Abraham how Jesus Christ kan long ha ga jing im ge jong fi. I wai bi wai ha teng Jisu. Amen. But amen. Prana ker khu ye fi. Un jubab ye fi. Walang a wat sungo pisah Wadu jingkermen yai up yai sha sedang ban aingo ublei un jubab fi. Ku blei shibon ngan saya shem pila ban phone ha gini number pila man rusing naga jaka
hang ni apa Nongthymmai Nongkhryiem haga jaga prayer center jong ka Potternet utrai perkui fi ngin sa isyam pat amen